Ka jingla jong kibriu ki bakut jumut ban yang hala ki jong ki jan lane ban sengkam da kabor la jong ban pendapan biang ya yeng kesem lane ke jingim shimet kadai ke ai ke baki bapet ki itnat ban sakhi bat ki ai jingero ki babun ki persang ban yaj da ka bakum gata kalanti ban sengkam la jong klem da ap kemilanti lane shania hakikam sarkar bat la banong baki bomdani ki jingkut jumut kimla ban beteng ha ka jinge khon ban penne ye kata ka kam iwei long kemi na ka shnong maulong na ke district Ribhoi kasenong kebaran sigi thany umden kebarang hap hapo ka umling CNR di blok ya ibala itu kerteng kumikong bindas sim ide iwe na kilong kemi kibala tresi tomba ban tre ye kam da ka thany bawet kentup ya ka hanlum lane ka thanjan thanyap bat ka handicraft lane ka sina jing sina da ka panon kam tang da kiti ha ka bai kong bindas im ila la ruban bu ya ka wei kedukan ha compound jong ka office o district transport officer DTO hanong po na kebantaban penya yo ye kiti-kitiar ha ka jinge kendu bari kong bindas im ila itu ba ka jingla ban penmi ye kini gijan ka dik jing tre sistem jongi bat gidi khot na ka self help group ka baidan nang tade ha kini kedukan ila bu lang ru bat kijan ki balapan mi da ki weipat ki perlok long kemi na ka senong jongi tang ban yo pendi bat ban penya yo Henry lapan pau baka yo kalong baduna bha bat kamdon ke jingirap ban penya yo ye kini gijan ke balong kum ke jing kersan ye ke jing persang ban yang halaki jongki kejan bat baro ke baki yo nong khendiat khensoj ka dei de ke jing tre stom jongki bat ila buru ye ke jing kerpat ye ke sarkar ban yarap lem na ke benta ki longkemi ke baju persang ban shim ye kini ke kam ban pendap ye ke yang kesem namar ka perthai kalalong ke bahiran ha ka kamai ke ji ya kan dia kedukan jungi ngelak pilih senam arhajar aku bat ngelak syong dukan hang ngelak mentala lai senam kenti ndrei nakalian jungi ki ba syong dukan hang dia ngasyam jing kendiat ha ka baya dei nakalian kayo ka hat namaba kan dia kedukan ga jungi kadan hakam kendong na kasura ya kini ki jan jungi ki babun hikinong thit ki dehi na po ri khasti jantia jungi bat katto kat ne ngila ban di Syabaru ngibu hang ne po dukan ki dei handlum handicraft tena kalian jogi ne ki handlum ngibu ye ki ne ki jan ki bangi ngi penmi kum ki maflor ki shawl ki dhara ki nangtang ki su ngi penmi ye ki ne ki jan phong ki blouse ki skirt ki kurta nangta kum ki patoi shinrang ki kut shinrang da kini ki jan dia ki bangi ngi penmi mani ya kini ki jan ki bangi penmi ande ki de ki bangi penmi hi nala de hi naka society na ki SSG ki ba pher hapo ka shnong ka thaw ka jongi ban ngi don ro ko we ka society ka ba ngila tre menta la prasnem khandai snam da kata ka society ngi shim bat ngi penmi ngi bu hapo jongi ne kan jongi ha ka ba ya de bat kata nga nala de hi nga katkum ka banga hi ngala de mat ka long ba kalong ka ba bhae yang ibangin
seng kum kine ki dukan hapo jong ganeka snong nong po jong hang ne barok kawe namar ba ki babun mentahi ki pendon kam da kini ki janjar dia ki bangi ni penmi mangi na kaliang kayo kalong kabadang duna bah du kata-kata ngidang jenjar bah ban yo ya kayo namar kat hakini ki snem ki bangi layat kat to kat nesnem da ki phaus nem matangai layas dang ban ya hakini ki bathanjan hendrai ngi syam jing e ya kayo ngila bandi kat to kat ne hendrai ki babun ki sa stok ki janjungi te ngi syam jing e bah ya kayo te ngakerpat balada kino ki bakwa bantit ya kini ki janjar dia original jungi ngakerpat ya pi ki bapet ya kanega video pin singa bahaban wan mi apo jonga ga dukan ga jonga ka badon apo jonga ga DTO compound pila ban yo hakador ka babiang namar ngi de ki nong tan kini ki jan ki bangi penmi naki group naki self group bat naki society ya kini ki jan ki bangi ngi penmi uksai naka group ka bamut ba ya ka tu ka pisa ka bangi shim naka group ngi ai ha ka group ngi penpai ha ka group bat ya kasut pade ni shim mangi ki basyong hapo jonga ga dukan tengi lum naki wi ki jiru ki jan ki baki ki tan ni lum ni yara ban penia yau yara ban bu ya ki jan jong ki ro po jonga ga dukan jongi kawe ke jenjer dia ka stol menta ni tan lais ni nadu baring tason bathan hadu banadek ka simpor lais ni ka syal ban ong ban ken bnia ya kata ka dor nong sni jungi ki nong tan kampat ya hab namar kawe ke jenjer dia ngidi menta arajar sanspa lani arhajar laispa hendrei duk tang kane ka baik sai bat ka bai rong bat ka bai tan jungi ru kala poi du arhajar tam hakisni ki bala de barok ki nong thiet ki yaro ya ki janjungi ki tip bagi de ki jan tendrai nang ta ki janjar dia original nang ta ki tip ba ngile natural dai te ki briu barok ki yaro kamtam le ki briu ki banabar ki ba wan thiet ya ki janjungi lada de ki ba thiet tang wei aru ki wan fun biang bat ki wan shim biang namar ba ki ong ba ki janjungi ki ba bah Fiang bagi beri ki wanted nabar ki ba kum ki ba na ki ba wanted ini jan ki don ki ba nabar ki pareng ki kum ki pareng na po China na po Germany na po US ki don kita ki ba ngila sya ai ki janjungi tang ba ngimla ban di bunpat ka kubor ka banga kwa ban penpau ha kane ka por ka long ba nakaliang jong kayaw namar ba ha kayaw ngimpat yo kata ka jing yarap ka babiang nakaliang jong ka government ru ngimpat yo kata kayaw ka ba yarap ban penia ya kini ki janjungi te nakaliang jong nga kerpat ya ki badepet ya kane ka sericulture jongi ka kam ka bangi ngitre hi ngakwa ba pin yarap khnang na banta jongi kinong than khnang bangi nangla ban penne ban sa ya kariti dus dur na banta kini ki janjar dia jongi